Hello paralok baroh, kumno phi ïa long? Mano na pdeng jong phi kiba kwah ban ïohi ïa ka jaka tih dewiong? Peit, kane ka dei shabar ba ngi la peit kitai ki kali ban leit sei dewiong. Te ine ruh iwei i nongtrei i don hangne, marwei marwei i dang wan shoh nar, namar ba ki la jot lut ki nar. Nga ruh ïa lade nga la deng ka slide ba nga ruh nga mut ban leit noh shapoh thliew. Te mano na pdeng jong phi kiba kwah ban ïohi na bynta ka krem dewiong, te nga lah ban pyni ïa phi tang habar. Kane, katu ka dei ka thliew kaba ngi ïa rung shapoh. Bad katu ka dei ka um kaba ngi ïa sum ha ka por ba ngi la wan trei. Bad na pdeng jong phi lada phi kwah ban ïohi ïa kaba dei shapoh jong kane ka thliew, te phi lah ban follow ïa nga lane phi lah ban leh ha kino kino ki bynta, khnang ba phi lah ban ïohi ba shapoh jong ka krem ka long kumno ynda nga la rung shapoh mo. Te tang kine kyntien kiba khyndiat eh, khublei shibun.